Kakon New Trap National Awakening Movement khnam akakhan new tarik ujamang kalalay ban yakendo yu Labor Commissioner jang jala bandawa kentiu yak daily wage joginong tre sarkar ki bahap contractual wage haki kategori paper kum ki worker semi skill but high skill Henry nakaching bomdan u Labor Commissioner nakaliang kakhnam kala subo tang nakaching tho haka Deputy Commissioner jang katanat labor apakaren sikalat patay kubon nakaliang working president jang kakhnam ubat Thomas Pasa ulaong baga jeng siu ke sarkar yak daily wage kumbalong menta yak yu skill lai spa tengka sisngi bat kentiu sekalai spa sapau tengka yak benta ki sim skill lai spa prapau tengka sisngi bat buat pat ki high skill sau spa arpau tengka sisngi kala duna palat kam tam hakacuk menta kabarem ki mar ki mata kabala ro ban kata yak ayo kakot jong kidong trei susu nakaliang kakhnam kala dawa bade ban kentiu yak jeng siu yak yu skill nakalai spa bade bantam yak sau spa sisngi pat nakabantagi high skill kade bantam yak news pat tengka sisngi khnang bakan wanra yak jeng mentoy nakabantagi nang trade contractual ke batray haki tranat ba pero jeng ka sarkar wala ong ka sarkar kadan ka ban simkhya yak ni namar ki daily wage ki dai ubot lom kayo kakot jeng ka celah kena mendasing ila oni kendu yai ila thu bani kendu labor commissioner jong ga jela ka jongi ndai ka jing bomdon ka jongi ngai kendu no deputy commissioner ka jingwan ka jongi ka dai halal kamat ka bang ju ong kata ka daily wages ka ba sarkar jela ka ju penbena bat ya ka VDA ruman kan riu benai ka sarkar jongi ka penbena mo den nagini kisnam ki bala dap la kam ngia bodin ba ya kan ka dor ka ba sarkar ka bu mara ka jusnyo ka jongi kalong ka dor ka ba duna palan desi ka ba kami hap bat ka rukom rem ka jingim ka baman kasni haka juga pementa tena kaliang juga government kala constitute ya kawe ka subcommittee ka ban revise ya kenika dor kata ka daily wages kat kum ka daily wages act 1948 te ka kam kala ya chaman pat na kaliang jongi mentang ngila wani kendo deputy commissioner bat ka banungkong ngila ai jemut ru halor kata ka dor le se ka ba yaham bat ka imlang ka salang kan ban mentoy ki ba ki babon balang te nakaliang jong ka jong deputy director pada ilaong ba in nang sim jemut lagi itu jika jemut ngiru ban kinta pemi ya kata ka dor ka batmai tang banyak saya lang ki ba kendiat mau ka kani ka daily wages kadang iong kadang bi ar benta ka benta ka benengkong ka base amount ma lani kata ka principal amount ka bar ka ka VDA ya kan ka base amount kat kum ka daily wages act 1948 ki amen sisin sansnem ki penkalai ka base amount pat ya ka VDA pada ki kentiu man kan reu benai nak ta daung so tu ba ka ba kongsan ni ka principal amount ka ba le sisin sansnem nak yang ka sarkar ka juan ra ha ba de ba ka VDA ngatarai kumbang ila yo ilot ibaro baka jengkiu ha ka VDA kalong ibarit pelan ikiu khat pra tengka ikiu khat oi tengka ka ba kam da yarap pani kpai ba tena kalian ka jongi ngila ban khia lamba ka siti bat hai deputy commissioner ru ba kani ka base amount ka blong ka ba biang da ba phai ru sakisan senam gi banwan ka jengkiu jongki mar ki mata ka dor im ka man kesni haduk sang senem nang ni syakman nomor ba ban perkelab yang sisien hap yang sasan senem kadang kani banga nakalian ka jongi bangi simkia nomor ba kani ka katalut ya bon balang ba ki paj ba ki jongi daki ki ba boni ki paj ba ki ba bela ki levels ki don ki kasul wa ki batri hapo ki tra sokar mo pero tela da kim yo ba da kata ka jing sil ka ba biang le si kan long ka jing penkia ya kalau ngi kalau sam jong ki babun ki ba jenjar ka kamai ka jing ya ka ba ar pada ngila ya kan ba itu director ba ngiri ban pe question ya ka jing pen benda ka ba penmi da ka labor commissioner office kadi ban trikam lut ya ki habar wa benda bar kumbang in alam mangi wat kitrat trikam sokaru kimbut ya kenika notification ka bajumi sisin nreu benai na po ka labor commissioner's office tena kalian ngajongi larang ilap kung kita ngin sedang man ai no daga written complaint sepok ka labor office kenang bikin la ban le ya kemudian kam te community ba na kalian ka committee na kalian jong ka labor commissioner's office ba na kalian jong ka sarkar kin simkhia bai ke ka benta nak ka jing ma jing me jing mentoy jong babon balang
Kedua jangi mentang asli akan sekaban ni kedua yai Commissioner Labor nomor Imdan tinggal kedua no yai Kong Nongrum pada Deputy Commissioner juga Labor Government Meghalaya. Iba kam kerpang ba tang ban ya tip lang pai ba baro. Kador kabarim ka sarkar kalabu ya kini ki kata daily wages namentaki kategori of worker fair bukan tup ya ka unskill semi skill skill but highly skill ka ba unskill ke alai spat ka sini nang ta pada ka kios ka alai spat sau khau ya ki semi skill ki skill pada alai spat rafau ba sau spat arfau pada ki ay kini ki highly skill tinggi sutu ba kador kaduna palang tempat biang kena kalian ka jongi ngirang propose ni ay ka proposal siapa ka sub committee nak bentak revision jaga daily wages ba kumno ru ya ki unskill kadi bentam be ya ka sauspa haka sisni kan teknik highly skill pada kidi menyo be ya kan yo spa sisni kerang ba kandon ka jing mentoy kandiat ya kini ki ba trai hakini ki ka daily wages kategori apa fair kena kalian ka jongi kemidenti ba sarkar kan simkiai kan ya ba kerang ba kamnumdan ka jing violation ya kan notification jang labor department kumbang itip ba ki wat ki tenat sarkar ru ki violate ya ka daily wages act nakapor sa kapor idan ki doktrei casual doktrei sarkar kimyo ya kini ka dor kabari banyo katkum kalenti joka kidan kini ki nongtrei kimyo ya kata ka mo ya ka kini ki areas ru kimyo te ka pisah ka suja be sano namar balada mentaka kislap kiba kesik matra ya kini kajin penkiwa ka video kadai be man rumnai kadai be ubnai April bulan September te kajin penkiw na sitir April kasi imi notification ubnai Julai to April May June lai benai ka di area te ya kani kitu kidan hopan yo ya ka mentaka chongki te ya kani ka mentang ki nanti bat ngin sa approach lang bu sa government hakawai pada kamat ka bang yong ki RCW barang sutu RCW Arjan Reo kalau ada notification na kalian ka state government juga jala ka jongi Henry ko mengilam ba wat ka sarkar Meghalaya ka violate ya ka RCW Arjan Reo ki ba bon ba ki no tre casual ki jongi ba tre ki khat pras nem khat sinem ki tre kum casual ene kimpat kentup ya ki kum kita ki casual regular casual worker RCW te nak kalian ka jongi ngin sa approach kina compile ki statistics ki data bari ba kani kadang ba kadang dan kasi penken ki kendon ain ki baladon lupa hapo ka bela permit ka sarkar jala ka jongi ban kabar pada halor ki RCW ngilap rupa teng ka sarkar ka ai ka penkup ya ki kum kita ki RCW ya ki benefits pada ki mai pi ka ba kongsan ya ka benefits sebab ini ki dokter ki jongi ki bateri kum ki casual worker ki bateri ki ton sarkar ki ba pero ki de ban yo lot baro ki privileges ki incentives dor ki bidi banyo katkum kalen ti joka an kanum dei bandon kanu ka jingnyon benye ki tingi kmilen ti bara leng sarkar kan chim khia be kene mar ki backbone joka administration joka state ko jongi ki dei ki ni kerman ni ka aba bahai nang ni saban